出国那个 Schlemm 中农山西马。Hakan riu tarik uyayong arhajar arpawar ki dekot ka Khasi Students Union ki badan hanong ba Shillong ki bakan thop nadu ki dekot ka Mauprem Maukhar Jayau bat Upper Shillong Circle ki lahiar kensan ban khenralut ya barok ki dukan di bat Bamja ki balasyong bat penyat de ki bar jella ki badan ha ki benta jong ka yaudu hakate ki jinglet khenra ka seng kalala bajan barok ki dukan jong ki bar jella ki bade sha jingbam bat dukan Bamja ha yaudu ki dei ki bamdan jing shangan satia na kabanta ki pat ba ki baju bam judi namar ka jing bam khut bam suba ha barok ki liang Kaseng kalalap ru hakate ka jinglet khenra bakite ki dukan ki pendan kam wat ek jhor ki jhep ki balapon ka saj klieng ki la pendan kam daki jabo bat ka rukom chet rukom teuru kalong ka ba ijli bat isat met hadu kata-kata kabakam pen bitar shu ya kaseng kadai na lor bakite ki dukan bar jela ki bu jingma ya ka kot ka khia jong ki pat ba ki bajulet ban bam bandi hakite ki dukan Henry nak liang jong kita kinong penyat ya kita kedukan kidang nuot bancem kabu da kabadi palat ya kador kabalade manglepa. Kadu nak liang jong kaseng kalade ban mahamjur ya kita kedukan bam bagi dai ban long ki bakut basuba nang ni syakman. Kenang bakan nom don kanu ke jingma ya ki pat ba ki babam badi. Bat kum juru bakim dai satia bande tampalan ya kador kabalamang. Kaseng kalabatha balada danglap ya kum kini ki jat dukan nang ni syakman klemap kan shem da ki senjam bateng e. Shushu kaseng kalapan ram juru ya ka jing shem steng ki tenat badai pen ya ka food safety and standards ka bapen long ban kan rai ki dukan bar jella ki bam phikir satya ya ka khut ka suba hayudu bat hakeleng ka sor shelong. Kakerwo na kaseng kalakan tujur ki pat ba bagi dai ban husiar bat ada karbha. Shuaban bambandi haki dukan ki bar jella ki badan hayaudu shelong. Kenang banlat na kum kini ki dukan ki bam pikir ya ka khut ka suba ka balak ban wanra ya ka jingpang jing shitam. Bat na kaliang kaseng ka pantep pat ba balada don napleng ki pat ba ki badang lap ya kum kini ki jat dukan ki bajabo ki dai ban pantep marmar sya kaseng. Kenang bakan yo bande da ka bating e.